Kamit ka ba kanja ngarang kan mau ya pi kisngi ki bang ilaya lang kidang saha kadonu jonga Nadang kan mau ya kata kapor bangi ing lang halenti ka jing i ka jin ki jong pi ka tien jong pi ki long ki jing kan mau bangam la ban kle Wan la kapor kan layat chakmat kaman sim kadang wat ya pi haki kmat jonga hakadonu jonga kadur jong pi kadang im lada kasni kawan pai ngakwa banyo ya kata kapor ban ong hapida kadonut baro pilong kajing I jonga hakajing kan mau jonga pidang im hadu Kajing it kam juja no hakajing kan mau jonga ngadang apya kapor bangin saya kendupian pas dang temai kajing it kilan tiki bangi la ki jingkular ki bangi la kren baroki dang sawa hakamen sim kum kasur jong kajing it nga kwa ban keno ya kapor nga kwa ban keno ya pi nga tang kwa ban keni bangila ju ye chisha lada pios ngo ya kasur jonga ta kapor kan mau ya kata kapor hakitoki kelip mat bangilayak melam hakajing kan mau jonga pidang im hadu mentah wala ka perkai ka percngai ka donut kam laban kle hakajing kan mau jonga kajing it kan dang ne hadu bakas Hidang sa kadu jonga hakajing mau jonga ngadang kan mau ya pi bat kajing I jonga kanom juja no